Hello Perlok ha kani ke video ngas ngo kwa ban pen ishapi ya ka wai ke video jong wai ukana nanong kendong ubadon kasap laning la ban ong ru ba ulong ukana uba klan bat basmat namal ke wai ki kana kim la ban le kuma u henrei une ukana ula ban le namal ula ban pen renti ya ka met jung u tang da ka ba shubat ha uding nge ha unar da ki ti jong u macam mana wa tolek malung sedang baik oh katof telong bun ki kena hari kasi jungi kibadon kasap Henry teng teng ngimla ban yoi namar ready haki don haki jaka di balong nong kendong oh wow Answer on the beat. yang senai lu Answer on oh the putri beat. malum deh Answer on the beat.